Kani kedai ke All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan Lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Ha kasngi shua ban rakhe ya ka dashera ai khublai u President Ramnath Kovind but Vice President M Venkaya Naidu ya ki pat kari. Yokam ka National Investigation Agency ya usnar erang ka NSCN IM u balasuba ya donkti ha ka jingsen ret kuli ya u MLA ka NPP na Arunachal Pradesh u tirang abo. Ansya ka Sarkar Manipur bantay ya ki yang henyaw mala ha ki jaka ki bahab hapo ka jingpenyaj ka Imphal Municipal Corporation ki khubor ki babanya. U President Ramnath Kovind but u Vice President M Venkaya Naidu kila ai khublai ya baro ki pat kari henen kasni na kabenta ka dashera ya ka ba anrakhe menta kasni. Ha ka khubor ka ba ula ai u President kari ula ong bakani ka jingle niam ka pen I ya ka jingjop ka hok ya ka jing smiu bat ka hikai bat ai men siem ya kibrio ban em ya ka jing em ka ba hok bat ka ba shisha. U Kovind ula ong baka jing em jong u Lord Rama kapen I ya kini ki jinglong babha bat kadang yai kran ni kibrio hado kini ki singi ki ba mentaru. U President kari ula ong ba ukermen ba kani kasni kan penshlori kibrio ban trai shitom na kabenta bantai ya la kari bat kajat ben rio bat bantau ya ka emlang sa alang kabadon ka mensiem isen ai ya ki badok ba shitom. U Vice President M Venkaya Naidu ula ong bakani kasni kerpang ka kentu ya kibrio kumno ban yaya le ban pendo ya ka jinglong ka basnio bat tay ya ka jinglong ka babha bat ka bawalam ya ka jingsok para brio. Ula ong ba ukermen ru bakani kasni kan wanra ya ka jingsok jinkmen bat ka roy kapar hakari bat ka perthai barok kawai. Ka National Investigation Agency NIA kalakam ya Surgeon Major ka NSCNIM hakabedai bat ka jingpenyap ya utirang abo MLA ka Arunachal Pradesh ha ubnai jemmang mentausnam. Ka NIA ringkat ka jingya trailang bat kishipai India kala yokam ya Eli Ketok ubaladan laipun yosnam karta na Dimapur Nagaland hakasngi ublai baladap. Kam hashwa ka NIA kalakam ya sanmut kibrio hakabedai bat kani ka jingja. Ngin shipen kenmau bau abo ubalong u MLA kaseng NPP ula sya thambor hakile no NSCNIM hatirap district katba udang wan pai na Assam ringkat bat ukhun jong u ringkat khandai ngot kiwai pat kinong senran jong u hakabaki rang kila singrai kuli yaki kali bakit yaki. U Menteri ki Kamyadari ka India u Rajnath Singh ulamit na New Delhi hinen kasngi bandai cha France na kabenta arsngi. Ka khubor sarkar kaya thu ba menta kasngi u Singh unya kendo ya u President ka France u Emmanuel Macron. Hadian kane un sale cha ka jingyalang hakabaan IT ki jet yale athma Rafale sha ka India. Kane ka jingyalang kanlong ha Merignac bat ka Menteri ki sipai yada ri ka France ka Florence Parly kanya don ringkat. Menta kasni kadai ka Vijay Dashami bat using un pendap ru ya ka jingle niam Shastra Puja ban rakhe ya kan kasni kerpang ki reungai Hindu. Nalor kane using un shong hakasian ka baningkong ha kan ka jat ile athma ya ka baan penher ha kan kasni. Kan sadan ru ka jingyalang ya merjingmut ha preng using bat ka Florence Parly ha ka ba using un saya kran bat ki CEO ki bapet ki karkhana shnai ki tiar ya le athma bat lakni lemtiru ba un kerpat yaki bakini dan bentalang ha ka Make in India bat ka Deaf Expo ka bansalong ha Lucknow ha ubnai rempang jong usnam ubanwan. U Justice Ajay Lamba ula shims mai kum u Chief Justice ka Ying Bishar High Court jong ka jilla Assam henen kasni. Ulat kani ka jilla u Jagdish Mukhi ula pen bam smai ya u ha ka Darbar Hall jong ka Raj Bhavan ringkat ka jingedon lang u Menteri Rangba Sarbananda Sonowal. Kiwai ki he ki han ki bledon lang ki long u Chief Secretary ka Assam u Alok Kumar u Director General ki Pulit u Kuladhar Saikia ki Officer Rangba ka Sarkar Assam kinong Bishar ka Ying Bishar High Court bat ki khat jong baro ki bor ki bapanyat ya ka an ka kanun. Hashwa jong kane u Lamba ula Shakri kum unong Bishar jong ka Ying Bishar High Court ka Allahabad. Kane gadai ka All India Radio ka bawalam shapi ya ka khubor.
Ka office jangkatnat meteorology kaletu baladan ka jingkenyu jumai ha Assam hanin ka janmiat ha kapor henrio lalasan. Ka jingjor jong ni ujumai kalalong sao point lai bat ka thammai jong u ka dei na Bhutan. Ki pulet kaletu ba amshim ladan kanu ka jing mensao ne jingdu jingjulor. Ha katayaw baladap ladan ka jingkenyu jumai ka balakta yakikat tu kat ni kijaka ha kathain shatay lammingi bat ka jingjor jong ni ujumai kalalong sao point pra ba ka thammai jong u ka dei na district Impal ha Manipur. Ka sarkar Manipur menta kalasya bantay ki ying henyaw mala ha kijaka ki bahap hapo ka jingpenya jong ka Impal Municipal Corporation IMC. Kam haswa yaki yeng ki bahap hapo ka IMC lasya bantay tanghado lai mala. UTH Shyam Kumar, Menteri Katnat Municipal Administration, Housing but Urban Development, uletu ba menta lasya bantay yaki yeng ki bahado henyaw mala hakijaka bala penyat da ka IMC. Henrai kata kala banlong tanghadien balayo jengbet. Kajing he jong kajaka ka bahap hapo kajing penyat jong ka IMC kalong la kumno lai pusau point sau pra square kilometer hapo ki district Imphal East but West. Kibuar penyat kilatu ba yakini ki yeng henyaw mala dai bantay hakarukom ka ba paka bha khnang baken la ban yeng scam lada khanyu jumai bat kumju ru kitu ki yeng ki bala daptai an hap ban pen bha shu da ka ba buat ki kendon ki be hap bat ka jing tai yeng hakijaka ki bajuja kha ki jing khanyu jumai. Kila benrap ru ba ka jing sang dor yakitai ki yeng kade ban yo ya ka jing menjur na ki engineer ki bala itu da ka sarkar. Ukhaw yong jong ka Manipur ulayo ya ka jing paunam ha ka perthai baro ka wei hadian ba ka article ha ka bala tho banya shapang uni ujat khaw kalayo ya ka khusnam South Asian Journalist Award 8000 khat khandai. Ya ka ne ka article bala tho da ka nong tho kot khubor ba karteng ka make peace silthu la penmi ha ka online magazine ka popular.com. Hakane ka article la tho banya shapang uni ujat khaw bayong ubami ha Manipur bat shapang ki jingmentoy ki babuan bala banyo na u bat kumta ule bat kumno ulayai ne kat hadu kini ki por ki bamenta kat hadu ba ulayo yakanam superfood lani ujing bam uba pen khlain bor ki nong sengkam la jong kathain shatay lammingi ki khmit lenti balengba kamat trekam look east policy jong ka sarkar India ansala ban pendan kam ki jat jingmi kathain kum uni ukhaw yong bat ban shalan ki baro saudong ka perthai. Ka film yaudo kabalong ka film khasi balashna da unong shna film bapaw nam kari khasi iba Pradip Kurba kalalong ka film ka baningkong na Meghalaya ban pen ha ka Busan International Film Festival kabalong ka wei ne kitamasa ya pen film ka bahe do ha Asia. La pen ka film yaudo ha ka ni katamasa pen film kabalas dang na do ka lai tarik menta ubnai ha South Korea bat ka ban sakot no ha ka khat lai tarik menta ubnai hi. Ya kan ni ka film la pen ringkat bat ki wei ki film ki ba itnat tam na ka do ba Asia. Ka film yaudo bala pen mi da usangkar lar goingka kade ka film ka ba pen shapang ka jing im ba man ka sngi jong ki brio ki ba im sngi ha yaudo shlong ka balong ka wei ne ki yau bala rim tam ha ka thain shatei lamingi. Ka jing rakhe ya ka Durga Puja henen ka sngi kala long ka ba shong shit bha ha ka ba ki riunget Hindu kila let she ki puja pandal bat ki mandir ban let duwai ya ka blai Durga. Hanar tiang ru la rakhe ya ka ni ka sngi kerpang ringkat ka let niam le rukom da ukhli ka niam tre udoloi ringkat bat ki pator kiling do. Kat kom ka jing yathu secretary jong ka nar tiang puja la ong ba ki nong shong snong ka nar tiang ki nget ba ka blai Durga kawan na kawa mentang. Kumta ki jupdiang snobhaya ka batbu ya kador bala shnapan wandor jongka ha ka yeng maniblai hado ka sngi ban pengam ya ka ha balatep kum ka sngi hiar ha ka ne ka jingle nyam le rukom ka judon ru ka pomblang bat kat tu ngilpoy sa kabakot jong ka khubor ka bala wanchapi na ka All India Radio Shillong sa shipor ka ta ka por prabaje nginya so ba ka Delhi station na ka benta ka khubor ka ktin Hindi ka banbuat pat da ka khubor ka ktin Pareng ha ka por prakhasan minute kani ka dai ka All India Radio Shillong.